Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Namar gejing bum khen snap jong ka sarkar ya gejing dawa ki Asha ki badon hapo ka Shatri jong ka Meghalaya Asha Workers Union hakasngi balangga nriu tarik unaitung arjar arfuar kila shim ya karai ban mi biang shasurok ban dawa ya la ka hok na ka sarkar jela hakajing kran bat kilat pathai kubor ka president jong kani ka kunhun ki Asha ka kong Mirajun Mirsing kala keno ba ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance kala le kelut bat shupen bi ya ginong trai Asha klem da siu pat ya ka bainong ka ba ki dei ban yo kumbalamang kani kanong yalam jong Meghalaya Asha Workers Union kala ongru baki Asha kila ngia shisha ya ka jingle buttu bat ka jingshet syukur jong ka sarkar MDA balayalam da ka National People's Party lengba ka tanat ka koit ka khia ki Asha ki balla klemyo jingsiu nalor ba ka jingyo ka longru ka baret te nakaliang to ka Meghalaya Asha Workers Union ka ai ka daw ka bapelong ni bangin wan man ta kasni bangin le ya ka press conference ka long ba Shikatian kumban si ong no kiru teman hendai ki juang ki juya kran nakapor syakapor bale aran ubapek ban ya ubaen haji sisa ngasngo ban ong ban nakalian jongi ngila asngo le aran mangi bangin pan ya kabainong balai ka jongi ban ya ubru badai ban siu ya kabainong balai jongi halo rita idaw ka pelong ini kum kinong elam jong ka Meghalaya Asha Workers Union bangin wan namar ngisngo tu bangin ngenom la shu bangin le paan sipan ya ka hok ka jongi lane ya kabainong balai ka jongi kani kecing lepan ke jongi kamdai ke bangi pam tak sisian arsin ngai kadai ke bangi la ayat bun sin ngila julek sapo stit ha ke bangi kendulut ya pro khoi kinong trai NHM ke badan hapo ka stit Meghalaya hi bangin pan ya ke bainong ke bela jongi te khniat halor itai bainong bela ngapo ban sipan sngau kadai ke pisa ke bahan nakalian jongi ngila sule aran bangin kan mau ke teng joka kadai ke MMBS kumbangi ong kadi kepisah ke pasak pun nadu arhajar khatar ke bangila ayapaan sipan ke bangila asyong indefinite anggasrai ke bangila ayami syamadan syasurak bani rali bandawai kani kepisah pasak pun te ke ai ke bangiyo nakaliang jong ke sarkar nakapor syakapor kalong baka syukular kular ini bahkan clear no ikini ki dius ki jongi ngri ke kular ke jongpi kalong tangkum ke kular kai bat ki syupulong kai ya ke ai ke bamaki kila ada kular te kendiat ngin pai ha ka biadai bat ke MMBS kali ke skim ke basar kut labun bun senam kumbang ong ti halor ke jingyo ke jengi bangi na syong meeting ba health minister ka badai mentha ke sauteri jong mat ar hajar ar kuar kula bu unsiu ya kene kisa haswa jong benai jun ar hajar ar kuar hendai kat hadu mentaru ke MMBS kampat poi sako account jong ki Asha bat karukum siu ya ke MMBS kalong kaya pher na koi ke district sya koi ke district na koi ke block sya koi ke block just for example ngan pai kendiat hakabayade bat ke Riboy district hakabayade bat ke MMBS ha umling blok kila siu hadu ar hajar khatra ha seling blok de kidang siu tang hadu ar hajar khat sau ti hakabayade bat kiwai ki district ki badan hapo ka Meghalaya state hi kum si is khasi hill si ki Asha ki badan hapo jong ka arban hi klem yo hi shitekaru ya kane ke MMBS ka hadu menta ti kum juru ni le phai si kiwai ki kam kaba ki Asha mo kila atrai kaba ki dei banyo ya kapisa nakaliang to state government hadin bagi ngila ade ban syong meeting menu benai Julai ar hajar apoi kala kular ban siu ya ka fix incentive ar hajar tengka si benai ya ki Asha ndai smongsi banyu I bahkan ni kecil kular ke joka ban siu bako bangin siu regular ba ya ka every month ti hendrai ki don ki district ki bayo hadu jok benai March ar hajar apuar bat ki babun ki district hi yakne ka fix incentive ki yo tang hadu di samba ar hajar apoi tingi sngo ban ong baki Asha ki nomla shu ban trairam nakapor syakapor ni dawai ki bakin siu yakne ka pisa khandiak ngam phai ngan suban yakne hakaberi bat ka umling namar gite ke Riboy district kadai ke aspirational district kumba ong lada kino ki program ki sedang nadu ke online payment lada kino ki program ki sedang sya barabor napo Riboy district ladangi kelingi ong balai ba pi sedang ke program tang langi kat basya kiwi ki jaka film sedang ki ong ba kadai ke aspirational district hendrai balai tang hakikam kadai aspirational district balai haka bayadai bat ke pisa pat kam la ban pelong kum kata ke aspirational district
Namar ki umling blok kumbangi i ki saadian baha mentaya kan komsi yo kene kipisa. Ha kabiri bet ka fix incentive ka umling blok ka siu nadu udi sambo hajar arkoi. Mentah kala dai hendriu benai baki asa jong ka umling blok iklam yo ya kene kipisa. Hadin ko bujing putien jong akum ka presiden jong ka Meghalaya Asha Workers Union ngalak persang ban kli na ki DCPC ki badai napok ke distrik ki ong nilak dek pa ya kipisa sha blok. Yang layo penyakran badi blok akuntan keter kumta ki bade ban pe jong ka blok ki ong bagi hilak depa ya kene kapisa bakin siuno ki CRC akuntan mereka ai ke besusi ke jubab ke bangayo na ki CRC akuntan ki ong ba ngiyo tang ke order ke badai tang leng baka kuat mereka pisang ngi klem ron hapo akaun jengi kat hadu mentah ngam tip mano bathok nomor tang na distrik ru kane ka jing ya jubab ke jongki kalong dah kumoi dan ngikeli ya wei kalong dah kumoi ngikeli ya wei kalong dah kumoi bateng teng pat ada ngikeli sikeli ya kene kepisah nak liang ke jongki ki ba ngi gerak bunkam ngi gerak persang ban senangin supply no hi tebat ke jikeli ba khadu jongan nak bentak kene kepisah kalong nadu benai April hajar apuar tena du benai April hajar apuar ki ong bakin pelaj no mentala poi hadu Julai te kalaya khambun teli ki benai ban ong ba bakin nom khanya kane ke jing pelaj ke pisah bakan dei ke kam longi ngenom la ban priang nomor kane ke dei ke kane ko kade ke kam ke jongki ke bamaki ki hak ban le no ye kan dia ru ngan pai hak be dei bet kiwei ki distrik nomor kum ke presiden jok ke state e baro khot koi ngan hap sim kelum lang ye ke jing e jongki Asha ki badon hapo ke Meghalaya state hi baro koi hadin ke okai ke ba hadin bangalayat na koi ke distrik sha koi pat na koi ke PRC sya kawai pat na kawai ka blok sya kawai pat kai kijing ke baki Asha ke bangayo i na kapor sya kapor kalau baki Asha ki hak ban zero hi what iki format ki ba maki kintrai kam lane ya ki ba maki ki hak ban le ya ka monthly reports ke joki men hakini ki banai ki bala de hiat kum sya po mau ngakeli ki Asha kum no perform trai kam joki ki ong kong ni kendu jing sibun bangin le ikini ki format bangin le ka kam namar ni hak ban zero hi ki format Banzirok iki format ngiron kambat hiar syadu isyanong stone kamut deki bun kilometer bat ke bai kali jungki kala syong rem kala persang paniakran iki NM kala persang paniakran iki akuntan ki badai pet iki badi ki AF ro kum ki ong bangi nyum juyo ya kum ki ya kilo ki format ki Asha ki hab banzirok hi mudor ladaki Asha ki hab banzirok hi ya ki format bakin trai ka kam jong ke NHM nakaliang jonga nga penremjur namar balai subu lada manga mentangan khat balai ki bru kinwan sajan hiyung jonga itu ki bru ki banga khat bala kim ju penthet sabon na kabantaban pensaji ki jan jonga renga dei manga katrai bangan penthet dia ka sabon kum ju ro ong ya ka health department bad ya ka NHM bana kaliang jongka ka haban penbiang lut ya ki baro ki format kenang bagi Asha kin la ban trai ki kam ki jongka hadian bangalaya na kuwai ke distrik sya kuwai kum bangala ong mene ngasusi banyo i baki long trai jong ka health department kim tip ya laga jong ka kamram ya ke ai ka kam ka baki trai hadin ki jinga kendu jong ka jinga kran jong abat ki babun ki akuntan kim tip ka pisa ayu baki de ban ai ki Asha baki ong nim jubna hiru ya ka pisa lihat ngin pai men last man ni dak ya syapo kuwai ke jaka ka badai syapo is kasihil ha ka bangi yo jing tip bai akuntan jong kuwai ke jaka i ong ba Kalat yang pisah kabarim ke joki ngir seunut ya ke batamai ya ke bama pi pi ban yo na kaliang jok ke Meghalaya Asha Workers Union limla ban pliang ya kum kine gi kentin kum do ni chula ban klet ke bainong bela jongi ke bangi ngela de ban pencau do ka seap ke jongi bangin trai ke kam lada ka dei ke barim makanaro bat men hakine kisngi ngadau siyo jing tep baki Asha jong ke mairang blok hi barok ka wei kimpat yo ya kane ka fixed incentive kabadai hajar tengkar na kaliang jong ka state government kat hadu menta shi tengkar kimpat yo ya kane bunsin habaki keli yang habang pensai ki syapang kane kepisa ngong ki let ya kendo ya akuntan ke jong pi ban keli u wat ke jing tip na ka banta kane ka fix incentive ke ai ke jubab ka bawan pai sanga ka bangayo leng baki Asha ka ong ba une u akuntan u ong ba ngimbat tip bat ngim jubna ai ru em syapang ka fix incentive bat kat hadu mentah ngimpat yo kano ke jingtho na kaliang jong sorkar ke ba ngi haban siwi kata ka fix incentive ka ba hajar tengka shi banai ingin pai kendiat ha ka biade bat keding ya PRC kiding PRC kumbatip bagi Asha kide ban yo ya ka covid incentive she hajar from district government and she hajar from the central government teki Asha jong keding PRC nadu basdam kat hadu mentah ki yo betang shi hajar tengka
ki klaim yo ya ka arhajar tengka kaneka covid insentif habana kaliang joki ki persang bandai keli nau akuntan rei ke ki coba ka ba mau kat hadu mentang ngam jutip bat ngam jubana ru em sapang kata rei ke ke bangatip kalong baki asya ki yo tang ya ka covid incentive from the central government na kaliang joka stit lilai ka claim siu hi ki kat hadu ba upan na ka jingtho na ki asya kamut kinom la ban ai ka jingtho ban pha siu rei ka dei ka kamram jok ka NHM na du stit bahkan ai kita ki information ki babiang sadu ki level ki barit khnang baki accountant lani kino ki nong trai ki badai pek haka visa ka tengkala ni ki kam jeng ki asya kirtip kham ha ngala yo banyak telefon dala diru ngala keli accountant yong ba ngam jutip di ai sapang kani te ngin phai sapang kor komyo jeng ki asya kalong wos sabab palati ki supha kam ki supha ban trai ki asya nri kim chukwa pat ban siu ya kabai nong jeng ki kuat ban kelab lani ban penjak kelab wat dia ke ke ba ki asya ke dei ban yo ano kum ki khat arsenong PRC ru haudin bangala ya gi jaka jongki ban wat jingtip kam ba nadu benai ki sembo hadu mentai ki la asu trai free bet zero bet ke jing yo jongki ki kelab yo ka be dei na state lani wat ha ka be dei na po central government ru te khandiak ngan phai ru sapang ke jing ya kran ke jongi ba health minister kabadi men saudari jong march arhajar arpuar hadian bangi la ya keren ni lemi dawa ya kapisa ki jongi ki pending dius ki jongi ki basa na du arhajar khatra ka du menta baki dei bersiulo te ka jinga keren nang tu ka jubab ka bana kaliang jong health minister hang ne uang bed baya baro khot ki dius jong ki asya hakane ka benda uang bangin clear by June arhajar arpuar te mentang ila poi shadu benai Julai bat habanga persang balwat jingte pat ki babun ki distrik ki ong bangi claim yo visa AAUM te ha kabiri bat kali nga kerpat ki state government ki jongi bat kumju ru ya health minister badon burong jongi balak de ban ai la ke jong kular ni kerpat ya u bo nam penlong kai ke kular ke ba u ulak klei la dani dei tang ki kan thai ru bo so ban clear no ya barokhat ki visa ki jongi ki badang sa akut namar bani sotho bani nginom la shu ban trai ram hai jingyo ibarit ru ni ha ban trai ram bati islam ni sotho bani nginom la shu ban priang kalong buun penkiu ya ka fix incentive jong ki asya ka balong arhajar tengkashi benai ka bamut riu tengkashi sni buun penkiu no asya ka lais pa tengkashi sni kata ka bani pan ka dei na kaliang jong ka state government kam dei na kaliang jong ka NHM la ne kam dei na kaliang jong ka central government ti hadin nang tu bade ka jubab ka bahara tugas ni ka ba ula keren hang ne don bat ni ya ka mai next ro uang ba by June kamut hau benai June un khat ban ya keren ya kinong ya lam jo ka Meghalaya Asha Workers Union ban shim ya karai la un ai ne em ya ka te uang bangan da pha examine shwa ha ka be dei bat kani bat ha ka tugas ni lele uang bangangan ha ban study shwa namar bang dang shulong health minister ngam padatib bhasha pangkikam tengi la ailat mentala sau benai tam ba un study bu un le ya ka badon kam la dadon kam ban le wat ya ka homework ru tengi kwa ba ka result ngin yo no la ne ba un khot no ru ban ya kran ban penti kena no ye te jing dawa jumi ti sa shikatin ru so ban ong na kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union mi song thu ba ngim la shu ban sha ye kine ki jing sha le ban ye kine ki jing sha ban ban ye kine ki jing sha nyo ban da ka baki pentrai kpot ya ka kam ya ka baki mjusing regular ka pisa ki jungi ki ale ban bat kaya ka pisa ki jungi ni so ban ong bala dana kaliang jong ka sarkar ki ka state government ki jungi ka health department bat kumju ru ka NHM lada kamla ban le la ne ban pendap iki kular kumbangi lai keran man ha ka sau tarik jong Julai arhajar arpuai na kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union so shisian ngin haban shimbang ya kelat ya kijing ya ki basak mat tambangin tip ki bakum kino kijing ya ki bangi ngin sim rengi man se ngin haban sim biang ya kilat jo kijing ya ki lada ka sarkar kam sangap la ne kam patiaw ya ki kijing di man ski jong kawi to ma sim ti e jong ru lo online payment habaya de bat online payment na kan ni asha bun ni na pran ni sim jing e nama babun pran ki asha tim pat yo lo ki ban fen ki biang di daun ki badang pat ya kitu ki pat mo kimla ban le ki online payment par kham tam habaya de bar ki asha ki basa shno pendong bajing duna jong kanet wo teng kambiang kalai kimla ban le ki online payment te sakawai lu ka baki ka mobile phone mo
bun nak dan tungi ki asya ngin pak yo untuk mobile phone ke ba tang kendet hi ki badang yo but habai de ba ka recharge ro mo la kular ini lalu still ka bai recharge ka bai de ba da kani ka jing ai ki kat kani mobile dai hadu menta pade bang pai ka dai sampai tang kali boy ka badang ka ba biang kan kom siu ya ka bai recharge dai habai de ba ki district ki ba bun hi ki asya ki yo kani ka bai recharge hadu kat menta ro untuk sikulah kan kaktin dari tekam kapisa pada kimpa kimle bat kawai ru kebangi nak liang ki asya mission jing kadai lo ke jumpa kam teng kimpa kam menta pasni ke bang asya kasni ha makan lo report tekashin jing kam tam ki asya ki babun population kelum ma ban pendek ya ki kam ke bana kaliang ka help ka sisi ki simpor ki kam tam ki asya ki babun population le teng hadu steo ki simpor ban pendek ban ai ke report te sakaway ru ikwa bermerap ni halor ka appointment letter no kebangi la ikran ru sem ada cakap ra makin ai do dak appointment letter ya baro ki asya ndrai hadu tak menta kasaka kam pak le kan